Ha gaban kong yang ngasngaw ban aingo yo blay ubala penla biang yang bangan yo ban ya kendu bat pi ki parlok bat ki para bangai bi leng ba ka ktien ke jong blay ka subject ka banga kwa ya pi paro ki basngap ya kani ka jingkren jonga ki kemi ki pa ki dei ki blay hakani ka pertai ya kani ngim shem la shem ha ka bible Henry ka dei ka kentin ka ba barok ki ya tibha Bat ki basyat ya pendon kampai ba lada haki jing yakren lani wat haki jing ruai. Ki kemi ki pa ki day ki blay hakan ni kepertai. Ngila ban syam na shibun ki lenong bat ki dekot haka Bible haka jing ya day. Bat ka jing hikai ban bat ko ngu ya ki kemi ki pa. Haka siti sakinong Ephesus ka lenong ka ban rio. Kadekot ka ban nengkong hadu ka basaw ka ongkum ni. Piki kon to kongo ya laki kumiki pa how try namar kani kalong kabadai ken to buram ya lok pa bad ya lak kami kabalong ka hukum kabaneng kong badan jingkular bad bamen yo imslam magani ka persai piru gikpa to wat pen bitar ya laki kun Henry to psa pcia yiki haka jing hikai bad ka jing sneng try Naga jingruai sam chispa arpunyo kalnong laigir kat ka ongkum ni. Hakami ki kun kilong ka jingyo kan tiu try. Bat uso jong ka po ulong ka bainong. Haga kitab Exodus arpo kalnong kat ar ka dekot kong. To burom yalau pa bat yala kakmi. Bawan penslam ya ka arta jong me ka kendau. Ya ka bau try ublay jong me ulaya me. Hang ni la pensya baki kemi ki pa ki dei ki blay hagani ka pertai ban pen keladur ya ka pateng ben riu ka banwan kadai haki kemi ki pa banwan ra biang ya ka jing ya teli saisien ya ka taru kan sadai haki kemi ki pa ban pendap yang ya ki ying mani ki batali kan sadai haki kemi kikpa bad ban wan rabiang ya ka burom jong kejat ben riu saisien ka jing shania kadai haki kemi kikpa ka jing jelei jong ki kam sneu ka jing kan rei jong ka jing di drugs bad ka jing nang yai pet jingai jong ka hok hato yakini rungin keno yaki kemi kikpa kidon arteli ki long ying ki bayam marjan Bad baro arteli gilong yeng gidon tangmar kawe ka kun kentai. Yaiwe laju kot ilin. Bad yaiwe pat lakot ibi. Kikemi kikpa jong ibi kim dalong kiba semat ban lejing yasen. Henry kim ailat ya ka kun ban pep watang kawe ka jing yasen. Lada day hakas ngiublay. Lane hakis ngipoya. Kad baki kemi kikpa jong ilin pat kilong ke basemat ban lejing yaseng kad pa yaka kun pat ki ai light lut ki ai light lan hakamon jongka ibi bat ilin ki dei marka ju arta kisngi kisnem kiya ibi bat ilin kiya i ya thon bha bat kila samla bat slam hadin kata Ilin nila pendap ya ka jing syong kurim. Kabadon burom da ka jing ya thok samla. Kad ba ibi pat iba jukwa batrang bhaban yo ya thok samla. Im syem la yo. Ilin nidon saungut kikun. Bat ibi laingut. Man katayaw on dalami kasngiblay. Ilin iju ya lamka ya kikun. Syaki jaka jokai ki baper. Bat kumta ki jule man kasngiublay. Kad ba ibi pat man kasngiublay. Iju yalam yaki kun syakayi nga bakantang. Bat kam ailat satya yaki kun. Bakin ja na ying mani watang sisin ru. Wad laki kun ki jukro yakakmi. Ban yalam kai kasngiublay. Henry ibi. Im ailat setia yaki kun. Onda ki kun jong ibi bati kun jong ilin kelas dang ya samla. Ki kun jong ibi tang la mi sngiublay.
baro laingot kilaya kre ban lech saying mani. Kad bai ki kun jong ilin pat tang lami ka sngiu blay kila kre ban lech kai. Bat kata gadai ka jing im jong kini ki artli ki long ying. Kitu kiban nadu dangrit kibalapan melin ban lejing seng wat onda kilaheru. Kiyai peteng ban lej syaka jing seng. Kadba kitu kibalapan melin nadu dangrit ban yalam kai. Onda kila samlaru. Kakut haki tangka jing lej sang ban jing lej kai. Laingot ki kuon jong ilin kila pensusi ila kakmi. Leng bada sibun ki jing le jongki ki balong persya ya ki jing hikai jong kakmi. Bad ki bala penjabu rom rusi kadai ya ka ying kesem. Leng ba ki kampalat jongki. Badwat ki para marjan kim sngau tenat setia ya ki kun jongilin. Bad tangi wei kun iba kaddu iba kongu bad iba but ya kakmi. Ki kun jong ibi pat kilong gipat tip sengi. Kibadon akor kibadon buram. Kibatib riu bad kibatib lay. Hakaba baro ki paramarjan kachnong katao. Ki iid bahaya kun jong ibi. Ki kun jong ibi ki aper na ki kun jong ilin. Namari ibi ya ki kun nado dangret. La pendap ya ki do mensim bukut. Kumta ki kun jong ibi. Kitip bat kitu. Ka kabadai ban le. Bat ka kabom day ban le. Kad baki kun jong ilin pat ki jungay no mensim kut. Kumta kim tip kanu kabadai. Bat kanu kabom day. Kai kababaha bat ka kabasniw. Kanu kabalong bat kanu kabomlong. Namar haki omdan mensim kut. Hakmi ki kuon kilong ka jing yo kentiu try. Bat usok jong ka kepo. Ulong ka bainong. Ka jing ruai sam. Shispa arpunyo kalenong. Bat lai kedekat. Ki babun kilong ying hakini ki sengi. Ki kuslai naga benta ki kuon. Kim yo tia yo dam naga benta ki kuon. Dap tang ka jing ting bat ka jing sir naga benta ki kuon. Parlok yole se kadai kadau. Nangi ki kemi ki pa. Baki kun jongi ki fil. Ban bishar ya ka kabadai. Bat ya ka kabomdai. Ya ka kabadai banle. Bat ya ka kabomdai banle. Kaperthai kabaladap setang ka jing sniu. Kaperthai kabala jelai setang ka pop. Ngayawer ya pi ki paralong kumilong pa gani gesngi. Batungin hikai bangin kentu ya ki kun ki ksiu jongi. Bakin pendap ya ki barit jongki. Daw mensim bukut. Kanang baki kun ki ksiu jongi kentep. Bat kinang ban bishar. Ya kababha bat ya kabasniu. Kikmi ki kpa ki day ki blay hakani kaperthai. Bat kikmi ki kpa ki day kadao jong kalaway. Hakmi ki kun kilong ka jingyo kentiu try. Bat usok jong ka kpo. Ulong ka bainong. Nagabenta ka buram ka jong blay. Amen.